Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kejela Meghalaya haka lai potrik ubana jemang arajar arpuway. Kala kenjo hadu sanspa hanre pusaungut haka jingdon jong ki breu ki bayap na kejingpang COVID-19 da kejingklat biang sakat laingut hapo ki arpusau kenta ki bala no. Kini ki kat laingut ki bala klat no ki long shiphongut na East Khasi Hills District but Mariway na Riboy District na West Jentia Hills District but na West Garo Hills District. Kat kum kejing ajing tip na katanat jong kakot kakia la pentip ru ba hanyos pa saupo arngut ki breu ki balaya bit thamai ye kini kejing pang klam COVID-19 but ki badang shitom ne ki active case hadu menta ki don hanyo hajar saus pa khandai phun reungut hapo ka jela baro kawai kat baki nong pang ki balaya biang ye kejing kot jingkhia ki don hadu khandai spa hanyo pusaungut